rồi try xin pat ngai ke blei pi baro ha kerteng ke badum portam ke jong uji su te pila ong nga kong la daga tin ke jong ublei ke kersian bamlong ban bam kwai te ngop ha ai de khot bible ha ke ba yede bat ke jing bam kwai te kumbang ala ong barabor ba habangi puli ke bible ngi haban riyar phai ki jing mot ki jing perkhat ki jongi namar ke tin ke jong ublei ke long jeliu ting ne phai lang bat nga na ka tin ke jong ublei hoi kam kren direct re ba phim long ban bam kwai henry ko ong kum no ngini pen ka tin ke jong ublei ko ong easy ya kala nong ka basan pusan ka khot ka pa ar ko ong kum ni ba lei phi pen luts bai ya ka bom long kpu bat ka jing tre jong phi ya ka bom pen kedang tu shash kor biang biang yanga bat bam ya kata ka babha tu ka men sim jong phi kan pen sngob ha yala de ru ha ka ba klen phi sngo tho hang ne ka te ka jong ublei ko ong balei phi pen luts bai ya ka bom long kpu ti ukwai long kpu re ho oi la dangin ya kren chapang utumpau udai udawai ba tang ba om dei rapat ban ya ba mix lang bat ukwai bat utumpau bat kasyun kakla long bi ken la da bam lang haju te la da mentamo la da mentangi bam ja shibon ngila ban yo pang penhiar namar bala bam lalot Henry hi ban ong balak lakan sar nak kapap hi bam ja shibon te kum kata 4 juja te Henry bon ki bahiyeng ki bahasem ki jongi ki ba lamat ya kani ke jingpang ka bashir khai i bahiyeng trai jongi idon iwe ibayo ya kani ke jingpang kansar nakadaw ba ibam kwai palat te kapap penlong jingpang jing hitom hi te kam de ke nyengi bangin bam kam tam ba kam long kpu namar yu kwai ne ma bangi bam kamut ngi shu bam la lot ken te la dangi bam la lot ne em te ka long pop ke nyengi bangin shu bam la lot ya ka e ka ba ngim thangan te habangi thangan ngi bam ngi de ban kedang te Henry habangi bam kwai kan pendap air bat kan penlong ye phi ba phinam kwa shu ban bam ai ai ru banang tu phin sayo e ke jing pang gastric ban ka gastric ka poisa ko ulcer na ko ulcer ka poisa ka cancer dan ni te iwe i no hi kai jongi iba klan ba ban bam kwai ti jai tu ba ban bam ja na mar ba la dap utu kwai ka penlong bala isi ban bam ja te saka jai tu ru ban le check up yala de hadin ila yo jing pang gastric hadin i thu yangi ba i yo jing pang ulcer te Henry tang arbana ila klat no hi kala de no hi ka cancer bat ila klat no te bun pha ki briu ki yo e ka jing pang cancer la ba kwai te ngam ong pat ya boro na madon ki bang o ngala pam ka ta post snap ngam lele nim de bangin kop sarong kum ta Henry ba ka tien ka jong black ong wat pen lot spai ki bom long pu te ba le ngin chu bam la lot ya ka e ka bom la ban long kpu Henry ka ba long pen ban ka jing pen man saw yangi te la daya kren chapang ukwai te ka bha hi ngi bangin kiar na marba ka don ko ka priu ngani thui phi ka ka priu ka ba khlai mam kwai bha bat ka jing khlai mam kwai jong ta ka priu haddu ba kala pos ni ruma ha ka ka met bat kam dei shu tang ka jing ruma be nga na kumbu kentien rumah re kala dei hi ka jing pa u blei ba ka poi sha we ulum bat kala yu i san ngot ki kenthei ki bariam le bat kir ki bat ki piniat ki bali te u jisuru don hang ta bat karu kerke bat ujisu ongi ka phi i ki biniat jong phi ngam itenat nama bele ki biniat jong kai basau ba ka khlain bam kwai te ang ning is ngot ho ba ka ting ka jong ublei ru petros ning kong i we khan riu ko ong tu long phi ki ba khoi na ba ka long u ba khoi te da bam kwai te i jabo ne em om der tang ba i jabo yala de ru teng pia gul march tu ka pen jabo sai ka mariang ru da ngu cha po pat ka long pen shi tom mi ka met te ka mut kam ba ka ngi bangin bam kwai te la da phi ong pat ni le kum no ka nya ba dam bam kwai ru ka shin tur ka sma
te phila ban le buon jat ki a ya ba phen thi do tu kwai te phila ban thi do tu Colgate charcoal tu Colgate charcoal ne em u se yo na pa pharmacy la ne na kini ki doktor bnian te tu Colgate nam smashu shintur jo phila da phi shut tu Colgate charcoal darem hira kata la da urem ru his patingka ula he pat te upes bahau tu Colgate lane phila ban thi da u dal chini la da phim itho re san pen ai tu dal chini tu ba shet mami da di da wai rai khong phila ban le kum no la ban pen thnam yo to ne em sakon ru ya ka shintur jong phi shuwa ban thia ban men step te kanam dan ka jing sma ha ka shintur ko jong phi te phi yi na mi ne le kum ni to mi tho ra phi ma phi yi na mu ne hapo garam masala ne em shat yo ne shat don yo ne ngamot ban ong hapo garam masala te ba shat dos air te phila ban pendan kam no unium dan side effect re uni ude uthalap ding uba ki khasi ki ong te ka hindi ngi ong dal chini yune te phila ban le haknu kunu komru ban lat ke jing sma shintur te tengkhat phila ban bam da u chewing gum ru te henre man ke singi te ngam pen bor ye phi phin bam chewing gum henre la phi smart ban shoot bnian arsin chi singi te long hi te kanom sma ka shintur cho phila la phi smart ban bam chewing gum tang ba phi hap shoot bniat pat arsin chi singi te kamot kan long ka jing kur khui phi la da phi le kum ta na mar ba ukwai ni em la phi don jing pang gastric ara phi le chim da wai na te na po ki doktor ne em tu doktor un ong ye phi se bam kwai do hoi un khang ye phi te la da u doktor do u khang phi thrai u doktor man sim nam khang te kini ki banget sngur yo ble ki le kum no ki du wai ki pan bor na u ble bat ki la hi man e te henre ki don pat kini ki ba wat daw ki ai shibon ki daw te tu blun bishar hi kita ki nong wat daw ngi te ka kamram jungi bangin pen batai te ngi ru isu batai ti yo kwai pat em bleu ai kwai udon la ka jong ka dor yo kwai ki shet pendan kam yo tu snap jong kwai nem habadang em ki shet rong bat kala ba ka dor ka jong kwai ti shati sha boy nga julet te ki ya thu ba ki sha wan chim ba ki tu ki nong asam yo kwai jong ki baro ba ki ju shet rong yo kwai te uble u ai yo kwai na ka wei ka banta ai u tempo na ka wei ka banta te henre ki brio pat ki ya khle lang kum tu ki ya ba ba ka pelong bi ken ya ka met ka jong brio te nga man chua don ba ai kwai nga nga bam nga bu ai te ka pen bu ai ru kwai ka dung hani apo shadem em to te ka mot nga su tho ba kam long hi ra ken ka ba bhai ngi bengin ba mi kwai te na mar kata kam de ngi bengin chipun dot kai ha kan ni ki jing bam kai kal don ko we kalong yeng ka bang yo ban le rung ha ta ki yeng ki ba duk ba ki te ki briu te ishet bam kwai ba pat ite kong ti ong nga ni ngi te na ma bangi duk te ngi sup ha ngim tan kam man shet chor man shet i ai ni su shet betang ka ja la biang ba metang ka ja ba kam lu la biang te ngong phi bam kwai ka no shi banai ti ong lai spa shi banai te u khao pat nyo phau shi banai na mar ba yo to khao ba tat phi te lai ting ka shi lu te u khao te tang khan diat ki khon te kamot la pa ho ba ken yu ta u khao shi phra pho ting ka shi banai kamot la pa ho te ta i lai spa la de ba thi do pan thi do dai thi i phnya khan diat te la da hi ken la lat ai ja suda mi ki khon te henry bon ki brio ki uduk bom doni e henry shopun los bai pat i ko bom te kamut kam long ken ka ba ha ka de ni bengin ba mi ki jing bang ki ba te ken malai bakan te ya kamet ka jong hi ken te na mar kata kwai kam de ngi bengin bam ki don kini ki brio pat ki bong ladang ngambam kwai sabam khnyang ki penian te henre ki tu ber khoi ki de bitang ki dak chong ka jing ai daw ki don pat ki ong ladang ngambam kwai ki khi lot ki peniat ki long shi sha kam ta la fi ai daw henre da pimpen sngo phi dubai be kertang jong trai phi shim ko phnyang kan tang phi duai hi phi ker shut tu ki peniat ber khoi sa ja lo ka jing pang ji stom ber khoi na ma don ka por kertang ka jong trai te shwa ta man pen sngo sha phi ba ni ka khot hi kala ai ngi ka jing mon ba ka ong wat pen luts bai ya ki bom long kupu ula ong kum no ong
tu sya skor biang yang bat bam ya ka bah tu ka man sim jong pi kan pun sngo ha ya la de ru ha ka ba klen ka mun ni de man pun sngo ha ha ka ka ba ha kan te lada ki tu lagi babam shibun te pi lada shupun thiet e de ki so ki pai ki ki khun along jing kur khu am te tangine kin tien ki balan kor blun yo ban kur khu philang ba ro ya ro itrai